Paralog nga priang subha biang yapi syaga ka channel jonga. Teka video mata kasngi kadai ka cing itu khana syapang ukhla bat kinong ablang. Paralog shisen ha ka wei ka por la don uwei ukhla ubala hapno hapo jong ka wei ga leulem. Ya ula lap da kinong ablang bat kila ya len them mau yu hado ba ula bet ten. Hanrei ha kata kapor don ki bala skeulem yu bat ki bom syam ya len them. Kila ya lej bo cingban penban ban pensa mensiam yu. Baro kila ya lej wan ha kata kamen kimpo sne oi ba undang imbiang pat nang ta. Hanrei anda ula wan mensiam men ula kenti thir nang ta na po thleu. Haden kato kanisngi ula wan phai kala bat ula patar na phang bat nong ap bat blang. Kita kiwei kibala isne yu kila ya lej ngo yu shiblang ba unnom kta kti yaki ne yaki cingri jongki. Hanrei uta ukhla pat ula ong yaki khelai lam no ya utu ublang jongpi. Nga itho hi kino kibasni bat kino kibalari ya kamasiam jonga. Namar kata wat tiang wat smet show ngasyun tang yaki bala pen ingkong yanga. Teka cing sneng hangne kalong ba. Da perkhat ya kabakun haba ya aireng bat uba don bor. Te tangkane hi kublei shibun.